satang kumasib nai tam ye bak election banjit kinong mi khmat sak yeng do bar thawain ka jala ka jingrung bat ka jingmi kinong elam bat kinong kersan ju ki seng san perthai na kawai ka party sak wai pat lanang ban sakhi shu bat kawai na pedeng kini kadai hapo ka melem constituency ha ka bau kertong ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress uba kilbot lalu ulak pedang buromi kinong elam bat kinong kersan jong ka National People Party nakaliang jong ba gelbot lalu menta ka janmiet ka khatsau terik Kelalangkuan ulap priang songobhayu Vice President ka National People Party melim blok harengkat bat ki weide kinong ilam bat kinong kersian ki badai nak party NPP bat kumjuru nak seng Congress bat ulapan pauru pasien hakisngi banwan kinang don syushu ki balarai banwan ai jing kersian no ya ka TMC hapo ka melim constituency. Jong NPP jong kameli blok. To ni pria subhaya ki borok ki balai don mentan nei ba don haki political party haki ni sistem golden na pola soton ki nang ilam ki bah khmat lu ki don kat bat hadu ki khot ki don kat bat ki kumju na mentai iba ikom i bedai vice president jong NPP ki bala don kat bat ni menta banyak teri sedam baru ki singi golden bat ni pria subhaya ki borok i kuai bang community hakani ka Kenhun ke pengidan nonta, pok TMC, minyo ban patroni kam, bakinya pejarti, bat nia trestom, haman nak kidong, kisnong, kitan, bat ha ka konsi berkoi, kenang penginyo ban kai yuso jong job, mentau senam, kenang ban kanong jingkala, ha borok kilian. Ngatai borong i kimi irti kata, te to nia trestom lang, bat ka jing trestom kanora yuso jong job. Te komisi bo ni pi borok, ki barang join thmai, ki barang simti thmai ni kam, bat ha ka bi bat jirun khot. Kum ki members pat ngin senang pet ngin ko opat haki pos ki bala borok ki bala rupa de ngatai hat mar kinang don chu banang join haki ni ki khiat singi banwan ngin senang yo banang pentlan chu pat ya ka seng TMC nang ba TMC lapo ka belem konsi ka don lapo ka tong ba ka jingkap berisiko masungu bro kini baru mentan mo bebun kidai lapo ka seng NPP kidai ki jong u Emily bola dep resign bola songthai kum wemele ba hamlet sandoling bebun gidei ki nongilam ki nongkesan joki bat haju kapor ki don ki nongkesan ki bana seng kongres te ba hakini kini si banwan kidang bun chu ki ban senang bakilai phone ki ban senang wan bangi ban ya kersan ban ailang ke kersan ngi khang mangio ki job batmai bat ka basaiso namar ba kum ba kalau mentahi kamlim konstitusi kakwa ban yo no daw nongilam batmai ting community habaki kwa ngikum kinong lam ki ba khmat ngilami mat na community ba ngi trailang daga jing songrit daga jing iit daga jing kersan daga tli daga jing senia iwe babun kli lepo ka NPP jong kamelem blok bat na kiwe ki seng mo don ki ba kersan ya ka kongres kini ki sistem goldem don ni ba kersan ki UDP bat kumta terter te kin senang don shu akini ki sigi banwan ikhang bangilo ngi nio ban priang burom ki bat bangilang penfan shu sha bangin bu kenunu ke jelang ke bahe so bagian ki present sri na po ka seng kami jong ka Meghalaya jong TMC inla ban le iki ki ba hatam so ki kini jelang ke bahe kenlong te ha ju ka por ka jingrung jonga po ka TMC dai ki ngat singi bola declare ki tiket ba nyele ada TMC kalong kawai ba ngi ba borok ki kenhun ki baran ha ka MDA government borok ki political party ki don ha kalong ha ka ju betul habak kipat ba jong ke jelahi kin sasakila sakhi kata kai ke belajar kini sansam ibaldam te nak kadau ngiran apa ke TMC kumu brio ngar kumu brio berang thmai berang khuit ang suba ngakwa bedan hakani kaseng berang khuit berang suba bat kaseng ke bahe ke bangidan bun ki isu ki bangila benle ban penbaha nak menta ke jelang jong bat kham tam mo hak bidai bat kilong kemi kilong kepa hak bide pergi kena samla bat kalawai jong ki khun ki kiti jongi kanang ba kani kesan posnem kepada belai ka bangila i ba kamdon ke ai ke bandon ke jingkala ke jela ke jongi
di hak ni ke election pemerintah arjar fulai na community ba ipai ba jong kejala tin ai ke jing kesan ke batenge ya borok ki dekhot ki baile na ke TMC nomor kimdan da nunu kala kimdan da nunu kadau persya ya kaseng dani tham ko mingi kandid blang thmai bangimi ban ni community ba ke TMC kan job akan ni arjar fulai bat kanyo ban senchar bat ki ba pi ki ba ki community kin long ba urlong lingba ka jiron jongi hapo ka assembly lang bingyo banyakeran banyatai banyathir ye kai ke jinge jong kajat beriu bat jong kajelai brokoi jinga community ba khamtam le angni hapo mulim constituency ba lese ki ba kim dei shu ki brang thamai nak mentar jonga dilatep ba bun kila itu bat nga community ba kindon ke jingkala krempep nomor kila ye kai ke kam ba kinomi khmat ki balalet kilale kai ke jinglong ke joki kai ke akor ke joki kai ke kam ke joki nin second khamba haki ransan election ki bahe banyak tai banyak thir bat pensotu ba te laskwa apnai tangkat tu kan ni kai ki ba ngaro jitu ngai pi komu buriu bala I ka sensyar ka khadar komu nong lam snong bala lam arpo arsna me ka snong bala lam me ka senjuk ki bar snong la nyau snam ni la sotu bala I khamba ka bidai kam sensyar ba je kham tam le kalau pi kalau ke ba ngasung tu nak abang ayo bagan mi sakani ke benta kasin ke beningkong bagan yo mensim benta hak emele je ngak community ba ki ba kin ailam ke jingkersian kin support bat nginla pantrai khamba ye ke bangla trai hakini ki sansam ki baldam ki ba lese ngansa kren hakir sal ison ki babun ba ki ba kin sotu khamba mar habang mi sakani ke jingtemu kalau baik ba kum mengajuang kinong ilam ki ba khamat ngim tan por bangin pet la dai kinong kersian jongno renga community bat kan nongrim ke bas kham junga kalau ba habangan job ngan trai baik namanta ki baduk berjenjar baro kam dapat siang khamat lara ki dai kinong kersian jongno kata kare kamram bakum ulidar ngi di bendon renga iba hakini ki kindas nam ki badam dangdon ke jing pet siang khamat karadon ke jing sajien ki ba kersian ki yo jingram ki bam kersian ki yo jingram la pidok kan nuru sin ba pendai ki nong kersian ki yo jingram ik ai begini ki kin jano hakani ke senam ke batmai ni community kumbangi ong ba ka de jela kristan ke jungi bat bon ngi khasi bon mong ilong ki kristan ni so thu ek ta ke jingmut abangi ong ki kristan kadi ka mensim ke balong kumnu ngi balong kin syakri kum ki kristan de ke bangin syakri pai baru kadi ke ju ke banga ngasim ke nongrim ke banga syakri ung play nak tahu community bagi ba kan ba thau ye kilo ki ba jinge hakin seng baldam la community ba baro na ki we ki seng tam da khain ko mangal kran kin mi lang sakhmat ban ai ke jing kesan ke batenge ya ke seng TMC bat kham tam ku mengau kandidat kenang bakan la ban le ki bab hatam na bab hatam bat kan long kan nuksa ka baningkong du si lesi po ke jela ke jungi ba ka mlem kan si kan long ka bapranai bat ka bagi pai ba baro kin dahun ye ke ba ngang ron ke jing thu bangan tre nang ni sakhmat ti da ka ba sngoret ngakarpat iki paranok snong baro kinong thabut jong kamelem konsumsi makin mi pai ba hakasi thabut khnang bakin ai ke jing kesan ke batenge na kamenta ka seng TMC hak ba manga ku ba global lu ngai le ekani election ti nang ni sakhmat ki sang yo pat saki jingalang ki bahe amal lagi snong man ka community bagi pai ba nak bagi pai ya kani ka channel mo kin sngothu sai bat kin mi sakhmat khlam jing teng khlam jing ri da ka jing silur da nga ko mu nong ilam ba khamat ngami kiru kin mi lang sakhmat khlam jing teng khlam jing ri yanoi noru bat bangin yo banle bangin ai ye ke hok ke jongki ke ba ka sarkar kala ai nadu ka sarkar jela hadu ka sarkar kami kala ai ka hok ke jongki bat ngin penon kam hok ye kita ki hok tiba ka sarkar ka ai lingba ki nomi kwat ke jongi de ka community ba ngin tre stom lang bat ki pai ba abaro kena bangin yo ek jing job how news nem arajar arpulai la ka seng TFC bat ngani thu ipi ba kasya ani kata ka symbol ka ba ka seng TMC kedon kadai haka artli sentiu. Dia ingin shon yak syap haka dur jong kini sentiu.